i ramba snong ba wonderful himdai ibala pedang sobha ini kum ka party ka voice of the people party ka jingai khublei ka jinga kalong kerpang e phiki paiba baro kibawan sigani ka jaka adin ba philio jingtip bagandan gani ka jingalang penshai paiba nagalang ka ji kum ka voice of the people party kibalong ki parado ki prasnam ki jinga kibalong ki parakher ki paramer ki jinga ngai khublei ban nga pedang snobha e phi baro sagani ka jingalang Yelade ban poi hakapor ka bakhambyang tenrei namar ka sni monde ka de ka sni ka baju jingi hagane ka por kalong bangin penshai paiba haswa bangin shim ya ka jing penrung khot sha ka party ka jingi yelale kleng kleng ri ka be e ka jingi yela hiar shagane ka them riboy yelale chapo west castles yelale chawar yelale gentiles kumju ban pen klan ya gane ka party ka jingi namar balai nganget ki patba hi khlei lengba ki lat pathai khubor ya ga jinglong jongane ga ri ka be e ga jingi bat ya kata ga jing yakendu ka bangi kum ga jat benriung yakendu hadin bangila yo ya la ga jong ga jilla mental la sanpoi tli ki snem la senshar satang ga teng ga smit kalaban ga jing duk ga jing kerdu kaladan ga jing bam shngan bat ga don ga jing sadin hakiliang baro the day namar ke taka dau ngikwa ba mabhi ke bawan na ke ka jaka phinda plek jingmut ya ka jing penshai ka jingi ngemwana ni ban thok ban shukor ye phi ki patba nrengenget mabhi ki patba phi lamat ha ka jingem ka jong phi kalanang hiran kalanang hiar kata ka jingem ka jingi ki patba ha ka ne ka ri ka be ka jingi laringi phai se ka yo ka kot laringi phai se ka kamai ka kaji ka jingi laringi phai se ka trei ka kata ka jingi lasno senai habangi pet ya ka jat menreu ka ji kat shabangi ngi pai bat mdei banga keren manga mdei banga keren manga mdei banga keren manga ka report ka bala ai lingba ka jinglung jingtip laga dei lingba kata ka niti ayok kata ka tanat ka baka sarkar india kala thau khnang ban pentulun ban wat ban tokit ya ka jinglong jongki jelah ka india ka wei hadin ka wei ka report ka batai shai ba ka jilla meghalaya ka de ka jilla ka badan satraido na ki jilla jonggar india bat kumba kalong hakani ka snam ka baladak kat kum kata ka report laong ba ka jilla meghalaya ka de ka jilla ka baduk tam na ki than shatai lammingi jonggar india ka bamut napdeng kan kini ki jela ki badan singani ka dong ka than lalbiong ka Assam ka Nagaland ka Mizoram ka Manipur ka Tripura ka Arunachal Pradesh ka jela jingi ka de ka jela ka baduk tam balai ka jela jingi ka long ka baduk aduk kan ne ka ne haton mar bangini ka jela ka bandan jingmi haton mar ba ka khando ka siap ka ji ka de ka bam seiso kai ka dau ka baplongi banginduk katau ba ka ba pelongi banginduk ko ki pai ba be kadai namar bangim chemla yo ya ka sinshar ka kharar ka ba khoi ka sinshar ka kharar ka ba khlan ngim shimla yo ikin nongalam ki ba don ya ka jingkit khli nam ta jo pai ba dai ka ta ka dau ba ka ba pelongi ka jela bangilong ka jela ka ba sadin ba ka ba duktam laringi pai sanga jingkir khu ka jo ble ublei ula kerku ya geri ke bai te jingi hakiliang paro ngitep baga kendau hagari khasi kalong ba seiso ngitep baga mariang kalong ba tingen ngitep bangi don ni ki marpo kendau bakari ke ba ublei ula kerku habangi pai siki lom ki wa ki kshat ki krem ki kro ublei ula bo shipon ki eke ki ban penmento ini kum ki try meluk ki try jaka ngila di belong ki baruspa ngila di belong ki bapit ki babiang ngila di belong ki bapaho pahai Henry ni em hapdeng ke ching tu ni sha penlong merau haga chingmot ke ching perkhat labu yangi haga ta ka long brio man brio ka baca buram larangi tuna baikot hat le yeng lewa diu emily banai baikot dadan kam bandra hospital lagi kon hablai pan dawai na kita ekonomi kemat pak haga jisha kam dei benong kumta
kata gadi ke cingim ke baca buram teng hagi di gisni lagi bawa tang menili pam khana piknik ru habli pan pisano MLA lani no candidate tandai ke cingim ke baca buram tang benle sno bhai ldi benle piknik ru habli pan pisa na gibriu ngimla bende sei na ladi namar ba kapan kata ke jingkerdo kapan kata ke jingdo kom ka party ya kwa bani thu epi baling iseng ya ka party the voice of the people party namar ngi iba kamdan shu ta ka pat kala laringi kwa ban kentiu ya ka chat menriu ka jing laringi kwa ban pen klan ya ka chat menriu laringi kwa ban penru spa ya ka jelai ka jing kamdan pat ta ka lat setang da ka bangi seng ya ka seng san perthai ka bathamai namar be kita ki seng ke bala dan na ka jelai ka jing nadu kiseng rithor hadu kita kiseng trairi lani kiseng riulom ki bangi chong kila feel lani kim shimlala ban ai ke ching shakri kaba hak kaba khoi kaba janai yau patba dei namar kata ka daung ngila rai rangba ban seng no ya ka party kaba ngila ai kerteng ka voice of the people party haga tien pareng balaringi penkala shaka tien khasi kamut ka sur kajong upat ba kajing terang kajong upat ba banyo i ka lawai ka basngan nam tagi kon di kti ji kajing terang jo upat ba bangin kiu haga yo ka kot kajing terang jo upat ba bangin yo ka lat ka linti hagi jing sumar ha bangi pang ni sidom kajing terang ka jo upat ba bangin yo i jaka puli ki ba bit ki ba biang haga dor ka ba chem ka bangi ngila ban kot bor den mar kata kadau ngila ai kerteng ya gani ka party ka voice of the people party ka bamut ka seng ka ngila ai kerteng ka sur ka jo pat pa la seng ya gani ka party ha ka khandai trek ka jong unai wing khat khandai trek unai wing arajar arhuai daga min sim jo jing ket kle daga min sim jo jing skokia ngila seng ya gani ka party pada bengi seng ya kini ke party ni seng halor artli ki nongrem ki baskem ye numla ban penyeng ya ka ying gasem house up larang yo ya ka nongrem ke baskem kata ka ying kan klam ye numla ban seng ya kini ke party tang namar bangi ko ban job election em ye ko ban seng ya kini ke party halor ke nongrem ke baskem halor artli ki nongrem kawai ka nongrem kare ka nongrem jong ka sinshar ka khadar ka bakhoi ka bamut ka clean politics bangi ang ten pareng ka sinshar ka khadar ka bakhoi namar ngi sngo tho shai kom di nangalam bani tangling ba ka sinshar ka khadar ka bakhoi ka bala ban weng ya ka ni ka jing tok ka jing khru ka ban weng ya ka ni ka jing sadin kabala ban penklan ya ka chat benriu kabala ban ajing sngan ya ki briu ki jingi ki basong sigi jaka kaput kabala ban thau kam thau jam ya ki kon samla kabala ban thau linti ya ki nong shong snong bakin kiu hagilang baro kadai tangga sinshar ka kharar ka bakhoi o kalong ka basngausi haba ya kren ya ka politics bon ba ki patba kila shopping snow tho bakla bon ba ki patba kila sya hikai pakala da kita kinong yalam da kita kiseng san purthai ki baju hikai upat ba banong baga politics kare ke baca klia oh balas ko kning ban skap ya kata namar kata kadau ki riu don muram lagi long gilong keme kilong kpa ki riu rangba ki kon samla kem ju kham sko tenat bangini tho khana politics leni banyalap ya ka sanhima sima namar balik kyong o ka bacapo kakam da kham smart ji sengli ni na tho khana e politics ni ngam kwa namar balik kimot pa ka dei ka ba kam jakhlia ka kam ka bajabo ka kam ka basniu imat ladangai tho khana sanhima sima ublei unsu si yanga kata ka dei ka jikai ka bakla ka bala rung hagi ba pun ba ki pat ba hakeleng ka perthei namar balai ki hikai upat ba kumta nang bo pat ba onum sno tho ya ka tunrai ya ka thamai jong ka sanhima ka sansima lani ka ta politics ka ba jakhla ngim ngai ba ka politics ka de ka sandur ka jo ubreu rai ngi tip ba ka politics ka de ka sandur ka jo ublei
ublay abula thau yu kun benriu habau niu kun benriu la roi porom pre ubu bandan kinong sinshar ublay abau ubu bandan kinong sinshar ukwa bakita kinong sinshar lagalo yak et ki hima yak shnong ka thau yak ri ka jla borok koi kadai banlong ka bakut kadai banlong ka babek kadai banlong ka bam no shiliang khamat kadai ka bam pek shiliang khamat bat kadai ka balai ka bam sap kata kadai ka sinshar ka khadar ka ba ublay ukwa bagandon hapreng ukun benriu laringi pai menta syakatai kahima khairim kadang yang sakhi adu menta minne kadang don kata ka pambalang smith haga shat nong krem iong ka shat nong krem haga baus im juga hima khairim upambalang shisin shisnem banai ngo yo play no bo nong thau banai ngo aidem ban garpon ban duai ban pirat yo play nong bo nong thau baun kerku ya ka et ke hima baun kerku ya ki khun ki hajar baun kerku ya ki lingkha ki risai ki kam ki ti ki jongki bagan nong ka babet ka babiang ban ya sai bo play bagan don ka jing song suk ha ka et ke hima kani ka tho bat ka pani bakom ka jat menriu playing ngida wat yo play ngida ngek bak ege baro kawan no play kata ka jing kerhu ka jing sok bat ka jing bha ha ka et keima ha ka bau sim ulong ru uling do niam uba kenya uba ya sat bau play uba pambalang ong tang unong sinchar ndre unong ya sat bat ublay ulong to ling do niam ha ka ju por uban duai uban pirat kata ka de ka thmei jong ka sinchar ka khara amla banle da ka jong ka jing start breu amla banle da ka jing sno thu breu klem da pendem meli kat us im jong ka hima khairim kat kis im jong ka hima khasi kiapan pendem meli di shisin shisnam hakama dublei kiapan pan ye ka jing kerhu ka joblei baga sit ka et ka hima kan shong suk ublei un kerhu ye ki kon ki hajar kata ka de ka thmei ka bangi ngi kwa ba ma phi phin sno thu menda ka chat pen riu ka ji hagani ka ri ka bai ka ji ka sinshar kalawan da ko ka rukom haga ba ki pai ba ki chit ki emily ki chit ba ki emily kin let sha ka ying darbar thawan balatik kom ka meghalaya legislative assembly ha assembly ka don da darbar ba pat ba ula chit ye kita ki hru phongot bagania sa bagania thir bagania thawi ki an ki policy kin thaw pisa kumno ban kin tiu ya kane ka chela ka ji bat mentang ile chit hi mangi ki pat ba kumbalong ki pat ba amta bon na preng jungi haga chait ben riu ngila priang ya ka jinget kristan hadong is no thu kumno kum ki kristan hado kum ki pat ringet kristan nginget bagata ka politics kani ka bacha khalia hatong nginget baga politics kani ka basniu nginget kumbaong kita gibriu ba ka politics tu ksud bu angel kiyai lang ngangan itu ipi ngamnget but kinongelam jo ka voice of the people party kemnget ba ksud bu angel kilaban ya lang najuang abagale keleng nong set si artli ki masiadur haga jo ka sem dakam pra ka sem pum ngan ya thong kumno pin ya lang yuk ksud bu angel ka pamla long da lele ruem ublay bangi shakri lala pila puli bahaya ka Bible kum ki kon kristan pinlap lala pipuli na do ka kitab ka barim ka kitab ka mathamai pipuli na ka kitab Exodus na ka Deuteronomy pipuli ka shithi ka jong Paul si Colossae pipuli ka shithi jong Paul si Timothy pat lambat ki way pat ki pinta pinlap lakren ya ka sinshar ka khara ublay ulam mahami ginong sinshar jong ki kon Israel lingbao Moses Nabi puli na ki kitab Deuteronomy kalen nang ka bakhan riu katkat ka bakhat khandai arpo sali polisi ublay umahami nong sinshar ki kon Israel wang kumno lingbao Moses wang mewat pin kan riang nga jing bisha mewat nyaw shiliang khmat mewat bamsap nabaga ba bamsap ka penalano ya ka khmat jong ibastat pat ka pengalador ya ka ktin jing ba hok tang ya ka hok ba ka hok himen shakri lala pipuli na kita na shiti ka jong Paul si Colossae hang tu penlap kalenong kanikang ka khat ka khat riong tu ka ong kumno nabaha ula thawi ke paro ke ki bangilabani ke ki bangimlabani lagi khat ki ma ki jing sinshar deu play bo bet bo renti ka politics ka jing ko ki patba ka sinshar ka khadar hangi tum ki nangalam jo ka voice of the people party
kamde ka sandur ka jong ubreu kade ka sandur ka jong blei dei namar ka tagaraw ikwa ken bonong bagan nongrim ka baning kong ka jingi kade kani ka sinchar ka khadar ka bakhoy banyeng persya ya ka bamsap Banum ala diki kam bamsap bagin karoy nangta banum don ka banum ala dia kata ka jingle shiliang haga sinsha ka khadar banum yau shiliang khmat kataken ko kipat ba kanongrim ka baningkong kajungi kum kaseng ka Voice of the People Party kajing bamso scam haga hok long try man try dei namar kata dang ila bu ya ko ka mat haga ta ka mat jingkular kajungi ya bangi ale ya election bagata ka ka mat kalong bangi dia kon naga sarkar India bangin yo engata ka artikel ka balai spa anyo puai kinaga kilayo kalai spa anyo puai kimizo kilayo kalai spa anyo puai ji ni ngem sim layo ya ka an ka bania dayangi naki an jaga sarkar India pilai hakar jala ga jingi menta la kato ka Islam la bun senam keladan ga jingkang pomding keladan ga jingkang timau catch up ti doyong di motion balai kini ki jingkang nangno kini ki jingkang kiwan naga sarkar India kibri kibalayim naga kam khai ding kibri kibalayim naga kam khai motion khai doyong siapa kum ta ter menta kinapan si trei buri yaki kam trei to trei thot namar kam syasu ka an balai lakang balai kini ki kindiat banai pilih bagata ka sarkar MDA kalapan bana ka sarkar MDA kalapan bana hadu arsin bala pelat yau joyang ndai kembaram ta dan tang sawat hamighalia ki bala bantre ka kam doyong taru namar bakilayo ya kata ka jinggit tani ka mining lease naga sarkar India kaba peni ba pleng kala di ka sarkar India kaba long try ki marpo khando haga ni ka ri ka jongi oh ki kon kasi khara haki por ki bamenshwa ki kasi ki jilit sikar lani ki jilit be amra bagi om let be amra henry minta amla syu ladalap tang ba penyap yu besendu pila ban sya pin sitom haka an latrekam kata ka Wildlife Protection Act lani ka an ka bayada berpenek pensa ki merat ki mereng ha kani ka ri ka jingi unaga hadu menta udang bam do merat udang be merat Nrengi ladadon bayo kumno ba rado merat hengat haka ai dei namar kata kadau nyimdon syu ya kata ka juk ka hok sa bangi jiyo hei ka bangi kum ka parti ngile yong haka jaka jong ka jingkang ikwa bau pat ba aga jisha ikwa ban yo ya ka sarkar kabla dei banwan ra ya ka jikai sarkar kalak pendapat ka balade ban pelat ya kata ka jingti doyong legai ki bangi tentang sawat kesanu ki hajar ki bajuti doyong bat kene kalak ta ya ka kamai ka kaji ya ka jing shala ni don ni ka sarkar ka badan ka jing start ka bas smoky ayu kwat ba nado meno kila di banon ra ya ka jikai kumno ban ti doyong kumno ban pomding kumno ban catch up kumno ban timau bakla kala don ka cikai kanum don kata ka jing pensniu bak ka jing penjat ya ka mariang bala kam simla don ka jing penjat ka jing pensniu ya ka mariang kanum bi kata ka jing kang ka bakang ya ka kamai ka kaji ya ki pat ba ki betrei de namar kata ka dau ni smo thu menta bak nyem long try yala ka jong gari ni ong ka de ka khndo ka jong ni long try ka khndo ka syam de nyem la apat ban penan kam ya ka spa ka bau play ula kerku hagani ka ri ka e ka jingi dei namar ka tara kum ka party ni la bu ya ka mat bangin yo ya kata ka artikel ka balai spa anyo puai ka bania dayangi na kita ki an jong ka sarkar India kata ka artikel ka balai spa anyo puai ka krenshai bagi an jong ka sarkar India ken nomla bantuklar ya ka rukam penyat ka jungi ya ka emlang ka salang ya ka sinsyar ka bishar ka tum ka tenrai ka jungi ka judgment riu nang ta ya ka jinglong try ya ka khendo ka siapa ki marpo khendo
Namar ka ko kipat babi ngi kwa ban batai piken hagani ka por. Bagi pagi day kinongrem kiba ka party ka pension nongrem kita ki artli kinongrem kiba scam ka beningkong ka sinshar ka khadar ka bakho ba ka baar ka jingpen scam ya ka hok long try ka jingi ya ka ni ka ri ka beji ya ki mar po khndo bat ya ka khndo ka sha ba shushu kom ka party hidon ya kata ka jingi jingai naga benta ban sandur ya ka lawe ka lasai ka lasisi kom ka chat menru ipet ya kata ka laipo ka sopo snam nama kata ngila bu ya kata ka ka jingpan bana pat ba ka jingi ya kata ka jingi jingai lani ka jingpet ka jingi shatai ka laipo snam ka sopo snam ka banwan ka sanpo snam ka banwan kai kata ka jingpan bana ka jingi ngila pen bana pat ba ya kata ka vision lani ka jingi jingai ka bangila ong la ka tin pareng kata ka vision statement ka vision ka jingi ka bot ka jingi jingai ka jingi kumnongin le yang ada ngeri ke bayi tajmi dapat kumno kalau ingin ai ini longdin ke mandin bat kata kacing ijngai dan ke vision kacing tolong to revive to restore and to transform kabamot ban penimpat ban penbapat bat ban penggeladur ya kani kacela ke bayi kacing dan kam nomor kata rau bangin dan kacing ijngai kumno ngin penimpat kumno ngin penbapat bat kumno ngin penggeladur ya kani ngeri ke bayi kacing Kenang bagani gari, bagai jela gaji, kalau banyak kat dor, bagi wei pat di jela agari India. Nanun nanung, lara, kami kali akan cinta dan kata kesinsyar ke kadar, kebekut, ke jela jingi, ke jela mikali akan cinta lang, ke wei negi jela, kiba, kiutam. Hakani kacela hakani geri India kalau dia belum kacela ke belum hak clear bani lujur yaki wei pat di cela kamtam cengani gadong kathan syate lami henrei namar bangi simlayo yaki tagin nangalam kibaran yaga cingke kle yem simladari kita sing san pertai kiba kloi bani yeng hagan nangrem go scam nagam ta jo pat ba dei kata-katau ilanang her arsut hakiliang barok o ki samla mata ki smoto kamba kanno gajinge kinong rep kima igajinge kinong ri jingri kima igajinge ubatrai kam kontrak mentala kato kanipor umyo kam kontrak shu umyo kam supply shu Namar balai, latrai kontrak hi do MLA do minister, latrai kam supply hi do MLA minister. Mano basyang yang ada serap jom hi sini. Mano MLA minister. Kidan ka company ke jongki. Oh uang dan ko blesi bangau penyo surok. Kandai kecing penyo surok kaju. Kadai kakam kaba utrei bau yo nong yaliri shimet. Lada kontraktor na gani ka snong utrei gani ka surok on hapu jingpen take patik ya ka pilot kay baron ka jinglot ka jingsap bat on daw la ken ula banyo nong tang arpo laipo na ka sispa ndai kini ke papentrei gani ka surok Kendon kamban perpak ya galet kawan lagi wan pe ya ka surok ka pilot baywan ka ai ka soka nomor balik kini ki MLA kini ki minister ki panti na ka soka bat konta ter ko ki pai babe Hei nomor kata kau ilmi keng banteng yang ka parti banwan ra ya ka jingkla kiri sama ka jingi nang bagi longdin mandin kinyo ya kalawai kawasingan kay gawancha hadin bagi lo seng ya kani ka party gaji ina pun bana simun ki mat jingkular lingba kata ka manifesto gaji ina pun bana pakawai na kita ki jingpun bana gade bari ban pun thamai no ya kata ka bha thungkam hagani ka jila gaji sanpo wai tali ki snem ina ya Keladan kata ka reception policy lani ka bha thungkam haga chala gaji ka bha thungkam kaba lamo shiliang hapren jongi pat kini ki para garo ki bidanang hangni ka chala gaji balai ni ong kano shiliang namar ba ni khambun pat mangi shibun banyaki i don
lajan kumba arsya yaki timrei haba bha kampat labha kamlang markat ju wakani kalakta namar katakadau yaki samla ke jingi ki bawa kam wa jam tikum ka parti ila bo yagani kami kamat bahkan nol kamat kaba online ki pada ki ailat ini yen yakun badai ban pendek kemai no yagani mereka yang baca hadirin collection ila chok tang sawut ki amri balon balon chok tang sawut ki amri يمشي من الكماعي وفاتبا يمشي من الواداو يمشي معهم او بني جبتان صوت وستوري فاتبا يمرا بن يلي يمرا بن يكي لني بن يكسار يكتغي مات يبني ابو لني يلا كولاري في كفور election يمشي من اون كنتا يلا ينگ رنبا هپو كي ينگ دوربار خوان يلا يسات يلا يكرن يلا دوانا سركار بدن كامبان پندek kemai mereka sarkar MDA kala keren sarong chief minister ulang balan pimhun yang ini kecing pendek kelet cegi yang kasiri mereka ini kawasko temat kalong sang hadirin katko katniasni kayeng kasiri kala juba bagani kam mereka kamram juga yang kasiri kadai ka kamram juga sarkar badan kambannya taya kini hapok kayeng dorbar thawan dari nomor kata kadau wilayah ki Banyong balan dengan sarkar kamtre banyak taya kini hapa wiyem dorbar thawan yen lek syasurak bangi neki bangi lek rukumta yen lek syasurak yen neki bat haga bakot nila syem daga rai banyak ki daga syatngan bat naga parti nila jit bangangan lek ban syatngan bat lek iling ba kila kotai kubur kala syatngan adu kumbashi pos ni juna arsba arpoi kenta Lampami latang na kom. Opan di berpercaya ini kau ngelihat jenuh bubar dan umbam tu di menit. Nak tada ulah bu di tu semi balik audio lek bam tu. Ndai. Kai kau kipai ba kala saki. Aga tu besi. Kau kendai. Kau menjadi syatan najwa. Kalau kita yo snow. Dalam kejong the score. Kecing batai. Jong gitu di doktor. Kibo na po negren. Bana po civil hospital kibala wan ban ong ba hamala tes ya kasnam hamala say ya kasnam na gamet ko jina kila tes bat kila lak bang baab dan ukram bam AA mentala kandai si ba ula siti tanagom ba kani kalalong kadau ba baab dan udara pedeng kajing ma kala hiarlak kita kajing don hagamet ke ju kita ki mineral lalu ke mulu lalu ke sini nanti ki waipat bat kadon kajing ma uhap baik bershimo yang kata ke IV flu kawan pendapat ya kita ki mineral selani kita ki jingdon hagamet ke juga lem kumta kala bandon ke jingja ke besruti bringong em nanom tre lasai nan pek ngan ap ayu ke sarkar ke ai juba lada dia nga bangat penting ngan sele e kata mereka yang em kapor kamsha nawala daga tamtang katu kan ni kental ese ka banwan ke jija terus ngosi hey hadir bangat sarkar kalau pendem bat kala menjur ba on penbek thmai no yang kata ka bha thungkam ila chop aga chire kajungi kipat ba keleng gari kilawan ban kiu aga tege jaka kabangi ki ong ai khumle ya pri kipat ba kibla kiu na ka them boy ri boy shate ban ai men sim ka chinga ki ka jungi kalalong ka bajat kam dai tang ba sarkar ka minjur ban putbek mai no ya ta ka bha thum kam henry kai ka ba smo hun ne ka men sim kalong baling ba ga di ka chinga ki kalawan ra ya ka chinga kli ka jungi kom ka jat men riu Kumbaju terang naduk Islam di Bamensua bagi dai bandon yang kata mensim kami kami tuli apa yang jongi ngaju ong abang alek keleng kenriam upnar uphoy uwal umaram ulingam gini ka way ke jat menriu oh don tiba persyang ban giba persyang ban penpat ban penpra ban pensnow uphoy umde fasi ban pensnow umde tia umde fasi hendak gila job gila iya ke jepli jonga jat menriu tudan gitu gino
dalam senong dan jantil kita persang bantai om pejak yang ini kecil mereka berseronok kalong bagi patba juga East Jantil jang war jantia kiolem mengiupat ba East Jantia mengiupat ba war jantia ni day upat kasih baya okay one king kai apa itu nak kalau one kecil tur agak cek benda begini bagaimana kamu seronok kalong ba ketai kecak hai ki kalau kering ini kau kecek benda kalau kering ini boy kalau kering ini penar kalau kering ini maram ini war but yang paro bangida poilang haga tiga jaga ban pini ya kecil kejitri bagaimana kampen shot mensi menga kalong oh ngila pailang show play kum ke jat benriu lana ngila tli kum ke jat benriu bala ngila nang ban wat ya man ke show play anum dan kalo gono ke je kalawan yang kemat jongi nang ni syakmat oh tipat ba namar kata karau iwan kan syakane ke tong ke jongpi banong ko tipat ba kibalong ki parado ki paraslam ki parakher ki paramer alika ini slot tilang but the voice of the People's Party ban thau thumai yang ni gari ke sini ban ai ki longni ki mandi ke sini yang kalau ai ke masngan ban wanra yang roi ke par ban wengno ai ni ke jingdok ke jingkerdo kat mai ini menta kalau persya ke bangsa saya kini mentangin penkre yang apa sarkar kan pendet yang kata expert committee kabakala rai bantung kabalong gaji ai jingot kajungi anda ke sarkar ka de panyo ini tegi brio kibandan hagata ka committee lani kata ka expert committee ka committee jong diriu shempang ban pendet kemai pat yang kani reservation policy yang sabteng pat saya wei gaji ki pat ba bagata kalong persya ega bamsap bak persya ega bamdu Gila iba kini kita dalam jili, amdai tangga bamsap, hendai ke bamdu. Bila ban mundur, ni mentangi terus ke bawah penting, ni try storm kum kipat ba, ban yo ja, yo do arsin sini teng dong ke bae. Gila try sitom, gila rep sitom, haka por beli di umarep jini nyemtep kanu, gila langin yo nong nengin do nong. Ngila tray sidom hagi kam gijingi ndai ngemtep katno kajimi kanwan ndai kini pat menta kiba shubam do ram election ka sarkar ka thung chairman niki chairman co-chairman vice chairman deputy chairman bakin yo im kitu dibrio jongki parti ki jongki thung chairman niki sepangut siwi kita ki syaman degilak tilak tingka kidon ki kerdan ki befer udon utau kerdan betiong ketin pareng u kategori A+ uyo jingmentoy kumboyo chief minister uyo kumboyo cabinet minister bak kumta ter kini ki chairman kiyo punyang ega sarkar arspa sanpong litar arspa shibnai bakin ya soho shorum sheneng kiyo kabai maramot ying arlak shisnem kiyo kabai dawai kiai gini ki chairman kini tangi nong tray party kiba kuchit yaga spa jo patba bansiu tulap yunoi ka endan pisa kinong tray home guard bapli kiba tray shitam barok shisni nadu step hadu demi syatim magi beriu sausan benai kimyo pisa kita gini kibetok kibedon kam ban pesa yaga ying gasem kibala ayag omset ka jungki habban kro wajala ka jong ka painong kabba kita ki chairman kibaga sarkar ka thung ki shupam bamdu yaga spa ka jungi upai pa den mar katara ngala persya jor nagalang ka jonga ban nagalang jungi kum ka parti bang enam sya baga sarkar kan shu thung chairman kat yabala basem namar nagata ka pisa laban thawlenti yaga jimto nam tau upai pa Ngilet bentai segi jaga sumar, lagi long segi PC, lagi long segi CC, nginlap bamju piang gadawai dasin. Leayun don kata ke PC, ke CC apa ki dawai, ki test, ki jingdon kam, ki bau pat ba udon kam, melak ban pendiang. Ki pat ba babun dia balik segi private hospital, ki ba ka jing rem jaga bai sumar, kalau ke syirkai, aduh kata-kata. Kini ke sarkar ka thung segi ki konsultan menta, kino ai jingmut kibuan na barlot boro kidon lagi ayah sorsar kibuan rai ki tengah ki jong ki seniru ban pentrai kum ki konsultan klem lei lalong bersuan pensyat atai ulok siwa sarkar silak steng oh ki pat ba be namar kata ngilap kut jimut bangin yang persyak yang kini ke bamsap badi ke bamdu
tangba ngenumla bantau pertei lalu pai ba ai ya ketiga man ketiga diang ilek keleng-keleng mentaban penkran ya ke Voice of the People Party nomor ngitip beritang ke Voice of the People Party kabalaban weng ya ke jingduk ke jingkerdu kabalaban ilek persya ke bamsak kabalaban kintiupat ya ke tangga longbriu manbriu hagan ke ri ke jingi bat kaban wamra ya ke nam ke purom ke jing sarong ya ke jat menriu ke jingi kai ke baca kini kiseng he nadu ke Kongres ke BJP ke NPP bat kini ki Ukraine ben ye ki sengrilum borok sikata ki ong pi ki pat ba balai pen kershan ni ki sengrilum kini ki sengrilum ki bersyukur no tang hak khana para na trai pile ji snova ya kata henry ngalong em ke VPP ke Voice of the People Party kam kut tang hak khana para la itu ya ke VPP keleng dari India kumbagalong mentar hadirin bagi yang persya ayu gubernur Kubuan dan keren dagat tin hindi hagi yang dorbar tawan baro keri India kapai kemat mentar semikalia bantit ke banwat ke kata ke PPP ke kata ke Voice of the People Party ke sengrulum ke batumai ke yang rongba ban ong yu gubernur wat wan keren dagat tin hindi hagi yang dorbar tawan bat ngilai perta kumki emily bat lara ya ke buram jong kacat benriu jongi hagini gisngi ke pamata kiwe syati sa South India bat kiwe ki celai ke badan sengani ke dong kathan syate lamingi kiru kim ya hap ya ke jimpenan kam ya ke tin hindi kum ke tin thok tin tar ndek kim pat not ban persyak kum ber persyak ke Voice of the People Party nilara ke buram ya ke chat benriu ke jingi dai namar ta ko ki pat babe ke Voice of the People Party ke don ya ke thong ban kelipat ya ke buram jong ke chat menreu ke ji ke don ya ke thong ban wan rapat ya ke ta ke lawai ke besngan nak mentagi longdin ki mandin ke ji bat lu banum syak da lele ru em ba ya ke spa jong gari ke ji on bam tang ki katto kan ngut ki badan ha ke bor sinsyap menta kat samalek sanung kendang kanu kanuru upat ba ulatip ulai tu khana ta ka high level kabamut tang ki priu ki badan ke jingade ke bejan bat ki badan ka bor sinsyar ki bala ban le iki kam ki bau pat ba umla ban le kadan ke jing khang ti do yong hendeu do yong uya yo bet prosi kata namar balai ki don hana kita ki high level upulet ladu i bakit do yong uri pat ba wot on kthong ladau ipat ya kan number plate pada jong ki high level upai daga lengkedong upai daga tedong kata gadai ke belajar hagani ke ri ke jela ke beit ke jingi jela ma pigi pat ba phim snow thu lada ma pigi pat ba phidang ba kala bam snow thu ke don ke jingma ke ap ya ki longdin ki mandin ke jingi kumno mentangin yo ya ke sinsyar ke khadar ke bakut ngenyo tang larangi ki patba nginang ban jit ya kinong elam tang larangi ki patba isno thu kumnu ban jit ya kita kinong elam tang larangi ki patba ngitip kai ka hop kajungi patba tang larangi ki patba ngitip kai ka kamram jong emily dan marta ko ki patba ngiko aken banwan ban pensya ya biang ni hagani election ke baladap habang ila sang yang Voice of the People Party oh bun kia keren ben oh lejong shenopi kata kajungo barden lejop election shenopi krem pisa krem kawai sha kata teka kambiet pi Andre kalong kabas ngotunat bagani election kabaladek amdai tamangi job sawut ki amali Andre kira job hagi saw benta ila job persya ya ga bor pisa haga jinga lenti ga jingi pitep manobuan ila election napo nong krem constituency u MLA uba pila jit nagani ka constituency uba pila penjob ularai ban ino ya pi bat ban pek syate syapo nong krem constituency mereka ke belajar pada bawan siapa nongkrem konstituensi opini tu eu patba bau dei uta udai minister bat mentau larai banile nangi bat udai be ban job
namar balai ki wan bet dak taka bor joga spa ka baki kidan ngai ke belajar kira ayu belajar hadirin collection oh don ti sibun nang ni mauti ki bela kriat bediat ki ngai barden ni ko palate banon kran meeting hasmet anon kram ngin wan ngin ter yu tu wemali jongi ngala su thu ye ke jingdom jongki oh ka bela social kai ta ke jingdom ngala su thu de hok hi ban dom mo habala jit yu kum amali penban ulai no banwak penban sekwe ke constituency dehi ban dom kum kinong jit we phi bom dom mo la long kum utu priu besong kurim debi ndala song kurim me ke priu kani ar lai penai hamar bakala armet tang ban kharu map la liwa da we debi la dehi ban dom da ap man tang man do dep kha mo wa no da we ho tang ban kharu map la liwa da we te mong la dehi ko pun dom tin re ngang ong to tambatang ko ngam ko api bang piniwan keren ben yauta namar bale habakut phila bakalahi ma phi tamo phila dep chi di ma phi te phinon berthan le senong kram le to e kata kam le ismo tanat ba phila smo thu namar kata kadau ni julek ban hikai ki pat ba yong o phia ban start haba phi ji no mi khamat ngaju pin sriem ya ka kam ban ji amli bat ka kam shong kha shong man ngong haga jat briu khasi ke jingi lada ka kenthai briu kala de ban shong kurim kam dan hok shu ban knyum yu to lok jangka ban ong ni teu bam bajai to ubam trei uni te bu shubu at bro shismi uni te bu shushang namar balai ka jit hi haga jat briu khasi im ju pen bet ki kimi ki pa mon hi te la jit hi te nglem no namar kata hab ban jit hab ban mang ban jit bha hab ban nang ban jit mnei ban bagla ki khun samla chigi kila banong ki bapikir bha ashwa bagin cham shega benta joga shong kha shong man namar ndaladet kam man toy bani khnyum bani ot oh haga jai bani khar te pende ki kimi ki pate ma ki kimi ki pa nang ni na shlong kiliwat kurim yu khun senrang juki sagwai pat ka jela ki shubu ki spenbe mre haga jai bani khasi kam julong kumta kenamar kata dei mangi ki bajit yegini ki emily dei mangi ki bajit yegini ki MDC dei ni amar katangi don kam balong ki bastat ye don kam balong ki basyampang bat tumangalong ni pimene hagani ke jingre aga jingi amdei to magi job sawut ki amli ngile job saw bunta kabanin kong ngare ke jing job ka jingi ya ga bor pisa kabar ngile job ya kata karukom perkhat bakra chuki patba agani ke jela ga jingi kamtam ki patba khasi haba ji nomi khmat o ki siong ite pet ye upri upi ya ga parti ngim da huslai nagalang ga chingi ni jupen smotho naga por shaga por banong ba MP kata pe kamlong uprio bat ka parti kilong kum ki arliang jo ka pisa kan haban bha baro arliang kamla ban bha tang shiliang hemla ban lithit jingthit la ka pisa jo phi ka bha tang shiliang ka bamot bu priuru de belong bapiang ka parti ru ka de belong ka babiang ka badon ki nongrim ki baskem menta phi hangni kidon ki parti ki basensyar ki bakran kelan haga bidai bagar reservation policy kidan ki parti ki belabu agamat jingkular ke jongki haga shua election dramenta pat ki keren kelan balai namar bagi hab ya trailam bat kita ki seng na rithor ki seng ki badan naga seng hagi ki kita ki priu ki nongalam ki emily ki badan hagi seng rithor ki numnut ban keren tangya ka hok ke jo khasi namar balai ki na ban keren salansar yau nong india boro noi nagaliang ga chungi ka voice of the people party ka banin kong hi ka thong ga ji kolong bangin pet ya ka pit ka biang jo utrai muluk utrai jaka bania da ya ka hok ka jo utrai muluk utrai jaka bala bangila da na ka sarkar bagan penbet ya ka taka bha thum kamru ngi kwa bagan ngini kren be ka taka prapo ka bani ka hok ka jo ngi bikingaru ka bamot kanno na ka ni ka prapo ka ni ban lek shu khasi bat kanno na ka ni ka prapo ka bani ban lek shu garu ngi kiseng Gala iu nangalam juga BJP, nangalam juga Kongres dan kibla kuat bawa di kelajat kini orang yang hak bantiat kendau, hangan negara ini ni ngem kuat ban alat yang bakum kata.
lari ki kela ki bana bar jongani ke jelaji ki yola ban the khndo ngin nom yo shu wat tange kan nong rim ying kum ki try muluk ki try jaka dei namar ka dang ni toli kan nong rim ka scam bania da ya ka hok long try ka jingi ki try muluk ki try jaka ban kam kum ki pat ba ban pet om tang yo briu Menrai ban pet du yakin nongrim juga parti ki badon kumno katakan nongrim kabalai ke jing job ko jingi ngina job she send your con election ngila yo yang jingi tho naga election commission of India Bangladesh katakan state party menta amdan shu balaban kam try yo symbol jingi upra kumbalong menangani election hapor bagi dangile hagapor bagi dangile kon election ngimpat yo yang jingi tho ngidang dei tangka seng bala register batka election commission nempat itu ini bagandai ka weni ki seng sang perthai agane ka jela dei namar ka takadau ladon ki kertong ki bala penan kam yang ni sembol pra ujungi udonu kertong ang dei po nartiang ubak hamstat imak agap jele election ulayos go ya ka jing sawa jo pra keleng-keleng unatip bagi pajba jongan nartiang constituency kia terang yang tau pra kabamut ya ka voice of the people party uru kum ukertong shimet ula pendan kam yo pra ku sembol jemu lasong shit bakshen ke peladat kaladan kata ka jing song shit pra ang tay po nartiang re arta yo shua ka election ki paiba ki yo jing tip pleng uni umde ukertong jong ke BPP usu penon kam yo pra ku sembol kyong ani me pleng umde me pra shisha de tu pra plastik kyong Masin tip bom day ukertong juga PPP wak kipai ba kipai pat shaway kata gadai kai kabala ja hag election kabala ndri minta anum don shu manu baraban penan kam yu symbol ji dai tangki kertong kiba ka voice of the people party kan penyeng ngila job haga jingale ngila job haga jinga kun ga jingi ngila yo ya ga jingi thu but kabasar pat ga jing job ga jingi kalang kumbang ila keren haga rally ra pra angte po sorong kha yang bahadin jogani election amale ka voice of the people party kan sa shimno ya ga jaga ba ya ga benta jogi seng relum hangne po meghalaya bat kumbang kalong menta umdai mangi boong upat ba kalengkari ulaya keren sharum shereng ulay ong oh kadai stang the voice of the people party ka seng relum ka bangila ban shania ka seng trainee ka bangila ban shania ka tagan kadai ka jing job ka jingi namarta ko ki pat ba Idam kam, ya ke ciat lang, ya ke ciat rinti lang, kum ke chat meriu. Iwan sekali ke jaga ke jongpi. Oh nyitip, hari ni election meladat don shibun, kebala pensko yang balai barden, pimpa, pra sepok mahoti ngina kuah pra, mentang iwan, ban pensyai pi. Ngim kuah apa pencurung matla. Sugar voice of the people party nrengi da kwa ba pintit ki ei kita ki nongrem ki bangila da pan partai mene pili bertip kai ka thong ga jungi kong the voice of the people party nagaleng ga jungi ngin yakhi kat badan kalenti bania ta ya ka loi ka jungi khon ki ti ga ji ngimwa nang ni bania kren ya ka jimin toy ga jong barden nani jungi nagalam nani lari wat ya ka jimin toy jo phi ki bala he ki bala san nrengi wanang ni bania where phi ki pat ba no aling ini snok tilang but the voice of the people party kenang bangin sandur ya kalawai jing ki head ki barit kat shabalet menta kalau ngaba pula kam ngalaya ngaladon katas nem haga sanhima ngaladon naga UDP ngaladon naga HSPDP nampat jushem kumga ai ke banga shem menta kat shabalet ki kemarit tidak kuat banwan banai kublena tidak kuat bani sandur bana menagani abang syatra nanti kikmi kikpa ki hapwan yalam ki khunrit ki jongki namar ki ongi kwa letpet yau ba arden